Ai khyndiat, kaei ka daw ka pynlong ïa phi ba phin wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka jingïakhih jong Bah Ardent? Ka jingwan jong nga ban ai jingkyrshan ïa kane ka jingïakhih jong Bah Ardent ka long namar kane ka mat kaba, kane ka reservation policy kumba ngi tip mynta kam pat dei kata ka policy kaba pura kaba ka sorkar pyntreikam, ka dang dei tang kata ka office memorandum, ka lah ruh ban long ka illegal kan. Te ngi kum ki samla pule namar nga ïalade nga dang pule, nga wan ai jingkyrshan ïa kane namar ym dei tang ba nga pyrkhat tang na bynta ïalade shimet. Hynrei nga pyrkhat ruh ïa ki pateng ki ban sa wan. Namar lada ngim mih ban ai jingkyrshan ha kum kane ka por long kan sa long pat ka jingtim kan ïa ngi ki pateng kiba mynta na ki pateng kiba sa wan. Ngi i ba ka sorkar kat haduh mynta kam pat da respond bha ïa kane ka jingdawa jong ka VPP. Kaei ka jingsngew jong phi kum uwei na ki khun samla? Haba ka sorkar kaba la jied ïa u paidbah, nga ïohi ïa kane ka mat ba ki ïa dawa mynta long kam da shim khia. Namar ngan shu ong noh kumno, ki nongmihkhmat kiba la jied ïa u paidbah, ha ka por ba ki wan ban pynshai, ha ka por ba ki kwah ban ong jied ïa nga ba ngan long uta u nongshong aiñ jong phi. Ha ka jingsngew jong nga shimet te ngam poi pyrkhat kein ba kita ki nongmihkhmat jong ngi kin dang dei kita ki khyllung rit, ne kita ki khynnah kiba kwah ban shu, kiba kwah ban lehkai ne ban shu leh khun jaka ïa ka lawei ka pateng jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te ka don em ka jingsngew pangnud ban ïohi ba u Bah Ardent u shah thngan kum u khun samla? Ka jingpangnud te ka don beit namar kum Bah Ardent, Bah Ardent u la dei uta u nongïalam ba shisha. Namar u nongïalam ba shisha kine ki sngi kiba mynta long ka la eh phi ba ngin ïohi kum Bah Ardent, ka jingktah te ka don beit phi. Namar haduh mynne tang sa wan hangne nga peit ïa Bah Ardent long nga sngew mlung nga ïalade ruh. Bad peit ïa i namar i la sacrifice na bynta kata ka, ïa kata ka jingkoit jingkhiah lane kata ka jingbit jingbiang jong ki khun ki kti ha ïing ha sem. Na kaba i wan ban len lade na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kaei ka khubor kaba phi kwah ban ai sha ka sorkar? Haba ba kane ka khubor kaba nga kwah ban ai sha ka sorkar te ka long ka don tang kawei, ka ong ba lada ki nongmihkhmat baroh kiba don ha ka thuk jong ka sorkar ba kin bret noh shuwa sharud kein ïa kata ka jingsngew party. Nga na ka jingsngew party jong ki kum na ka UDP na kiwei kiwei ki seng saiñ pyrthei ruh kein ba kin bret noh shuwa, ba kin ïeh noh shuwa sha kyndong kein ïa kata ka jingsngew party jong ki, ba kin shim khia shuwa ïa ka mat kaba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ha ka por election ka UDP bad ka HSPDP ha ka manifesto jong ki ba ki leit ban ïalap election kylleng kylleng ki la sam da ito i kot lyngknop iba thoh ba lada ngin poi, lada ngin jop ngin pyntreikam lane ngin review ïa kata ka job reservation policy long. Lada ki long pat kumne te kin shu sngap mynthi beit, ki khlem rin ei te ka la pyni ba ki la shet kylla kein ïa ki paidbah kiba ki pan jingkyrshan. Te kaei ka khubor jong phi kaba phi kwah ban ai pat sha kine kiba kumba phi ong ba ki la kular kein sha ban review ïa kane tang ba i kumba ki la ïohthiah, kaei kaba phi kwah ban ong ïa kito ki party? Ha ka por election te ha ito i kot lyngknop ba ki la ai sha ki paidbah ha man la ki jaka ba ki leit ban pan jingkyrshan ha ki paidbah. Ki la da pyni, ka la don ruh da kato ka jingthoh ba ki ong ba ngin review ne ba ngin peit biang ïa ka job reservation policy te. Ngam kwah kein ba kata ka jingkular jong ki ha ka por election ba kan shu long noh kata ka issue politik.